Kajingnya kerana peringkat sorkar jela bat kaharijan Panchayat Komiti haduk mentah kadang ya syakmat ban pen kriya ikilong ying na them yu maulong ke badan haduk lais pa sapa artali kilong ying. Kajingnya kerana peringkat HPC bat ka sorkar jela kelaya bon teli kisnem ba haduk mentah ya kene kamat 4 lak ban pen baik. Umadia lalu kum uwe ne kinong sunong hakaran sanpich ke jong ul ong kum ni. Ithamula shisha ban pej ya kene ka them metor. Mentalai wan biang sakikan hun sik na Punjab ban tuklar halor ka jingrai ka sorkar ban penken riak no yaki. Imat kin sapan sipan por biang panekren singut ho jingmut berkini ki he balawan na do Punjab ka jingkeli ka bami kalong ka jingkeli yaki khar khemetor. Ahato tang na kadaw bapila syong hang ni da kispa snem pimut ban wan kenroy ka sorkar ban kam sendon ya kathem yo maulong kat lo teli ki meeting ya keren ya sngutu jingmut jong pi berka sorkar phim juhun da shisha pila dei ban kemen baka sorkar kala ai jaka ya pi Henry na lor bala ai pidang shu ya kenroy ya ka sorkar na kapor syakapor ya thu shai shangi ki pajba ka ka ba hatan rai ka do no jong pi ka kwa hatu pimut ban syong baik hakate ke jaka hatu pim tre ban pendem hakmat ke sorkar hatu pikwa ban thau da kathma persya ya kabri uhnyo trep ne kumno ngi ki pajba ngedon uput ban yaisha ya pi hatu pikwa ba upajba unmi sendon da upaj bhur ban le da kakam ke jingkli ke sorkar sakat no sen pin ailat yakini ki he jan spong ban shim kabu ya ka jing jamnot jong ka sorkar hato ka sorkar ka ting palat ne ban be yaki da kabor habaka ktin ya kren sngut ho kampoi shaai kat no teli ki deadline baka sorkar klabo Henry kini ki yaile kuman na kapor syakapor hatu syong hok mo ya ka sorkar ban pendem hakajing penyat kini ki he jan spong ki pajba kila yaisha na kapor syakapor Henry ka jing yaisha upajba kadon la ujong uput hatu ka sorkar ka kwa mo ban yo I ba upajba unshim ya ka an hakti namar kata ko ki bor sorkar ki ba sensyar hajrong Sngubha le no ya ka badai ban le namar ka por klalong syaba palat ka barakta shisha ya upajba what up hero kat hado ba upajba un kala upaj bhur badom bat bitar uni ulong usya bala thar shisha ya ka jat ban riu jongi the time to act is now or never tomorrow it will be too late.